ïing ha phen kyntang, ha ki ksam ki kiban bud ka jong me. Ka burom bad ka jingpynburom kan long ïa me ko Pa, ïa nga ban man rit, ïa nga ban man khraw na ka bynta ka burom, mynta bad shibun bymjukut. Amen. Amen. To ngin ong arsien laisien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka kyntien jong ka jingïaroh ïa U Trai ka dei ka kyntien jong ka jingjop. Haleluia. Haba ki ong ïaroh ïa U Trai, u Soitan u kynriah. Haleluia. Tang shu ong ïaroh ïa U Trai, u ksuid u phet ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluia. Haleluia. Ngi don hangne ban shakri ïa U Trai. Ngi don hangne ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi don hangne ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba bun tam ka jong U Trai Jisu ba long Nongpynim, ba u Nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Nga ai khublei ïa ki hep ki hep kiba rit, ki samla kynthei bad shynrang, ki longkmie ki longkpa, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba long u Nongpynim ba u Nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Ai khublei kyrpang ïa ki samla hangne hapoh ka Balang U Blei ha Nongstoiñ. Ïa kiba la khot sngewbha ïa nga, ïa kiba la ïoh ban ïashim bynta ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi baroh kawei. Nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Nga ai khublei ïa ki rangbah balang kiba don sha ka diang ka jong nga, kiba don sha khmat jong nga. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. U Blei un ai ka bor ïa phi ki kpa jong ka balang, ïa ka phi la ban kit ïa ka kam ka jong U Blei, bad phin kyrshan ïa ki samla ha ka jinglong mynsiem ban ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ai khublei khamtam ïa kito ki para Khristan kiba don hangne ha seng, kiba paralok Khristan ruh kumjuh, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba long Nongpynim, ba u Nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Ngi kwah ka por ka la heh stet, ngan peit katno ngan shim ïa ka por ka jong nga ha kane ka step ka mynta. Ngi kwah ba kane ka sngi, kane ka sngi kaba kyrpang jong ki samla, kane ka sngi kaba Assembly jong ka Balang Blei Meghalaya Assam ka la ai ka por ïa ki samla, kane ka Youth Sunday ha ka Assembly baroh kawei, ki dei ban rakhe, ki dei ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba bun tam ka jong U Trai. Ka theme ïa kaba la buh naduh mynhynnin ka sngi ïa kaba ngi ban ïakren bad ha kane ka sngi baroh kawei. Ka theme ka long kumne: ki samla ki atiar ka jingshai. Ka sub theme ïa kaba ngi ban ïakren ha kane ka step ka long: bret ïa ki jingleh jong ka jingdum baroh. Ki samla ki atiar jong, ki samla ki atiar ka jingshai, bret ïa ki jingdum baroh. Kata ka sub theme ïa kaba ngi ban ïakren ha kane ka por, ha kane ka step ka mynta, ïa kaba phi lah ban peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10, na ka 11 ngan pule, ka ong kumne: To kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Naba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ki hima ïa ki bor ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ka jingbymman ba kynja mynsiem. Ka theme ïa kaba ngi la buh ïa ka ban kren ha kane ka step ka mynta, ïa kaba ngi la pule na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 12, ka ong kumne: Ka miet kata ka la nang dier noh, shibun te ka sngi ka la jan. Namar kata to ngin ïa bret noh ïa kita ki jingleh jong ka jingdum, bad to ngin ïa kieng ïa noh ïa ki atiar ka jingshai. Kane ka theme ïa kaba ngi ban ïakren ha kane ka step, lem bad kane ka sub theme kaba nyngkong ïa kaba la buh ha kane ka step ïa kaba ngi ïakren: bret ïa ki jingleh jong ka jingdum. Bret ïa ki jingleh jong ka jingdum. Ki samla ki long ki atiar jong ka jingshai, kiba ngin kieng ïa ki atiar ki jong U Blei, kiba ngin kieng ïa ki atiar jong ka jingshai ki jong U Blei. U shipai lane u nongïaleh thma, lane u shipai ba leit sha ka thma, hashwa ban leit sha ka thma, lane ban rung sha ka kam shipai, u hap ban pass ïa ka training ka jong u. U hap ban leit sha ka training ka jong u. Kumno ba hap ban leh ban pyndep ïa ki jinghikai lane kumjuh ka jingïasamla jong ngi. Ngi long ki atiar ki jong U Trai, kiba U Trai u la ai ïa ngi ka jingshai ïa ki samla. Kumno ba kin ïaid ha kine ki sngi kiba mynta, ki sngi jong ka jingdum, kiba wan tap ïa ka balang, ki sngi jong ka jingdum, kiba wan tap ïa ka balang ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ki samla kiban tieng ïa ka atiar jong ka jingshai ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi donkam ïa ki samla kiban kieng ïa ka atiar jong ka jingshai ka jong U Blei, ban bet ïa ki jingdum kiba wan ban tap ïa ka jingim ka jong phi. Kumba nga la pule ïa ka ktien ka jong U Blei kaba don ha ïing, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar jong U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng ïa pyrshah ïa ki buit thap ki jong u Soitan. Ïeng ban kieng ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei. Phi la rwai, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Trai. U Jisu u long u kapten u jong ngi uba don bor. U Jisu u long u kapten jong ngi uba khraw bor. Haba U Jisu don bad ngi, ngi kieng ïa ka jingkieng atiar. U kapten jong ngi u long u kapten uba don bor tam ha kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi. Hangne kaba nga pule u ong, kieng noh ïa ka jingkieng atiar jong U Blei baroh, ba phi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki buit thap ki jong u Soitan. Ka jingkieng atiar jong ngi ym dei da ka suloi kumba ki sipai kiba lah ban ïaleh ïa ka thma ha kaba don thma. Ngi ki samla Khristan ngi don ka thma kaba khraw ha ka jinglong samla ka jong phi. Phi don ha kaba don thma kaba khraw. Phi ïaleh ha kaba don thma kaba khraw. Ngi donkam ban don ïa ka tiar kaba khlaiñ tam kaba ngin kieng ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi. Kata ka suloi kaba ngi dei ban kieng ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi, ka long ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Ka long ka ktien ka jong U Blei kan dap ha ka dohnud ka jong phi. Ka ktien jong U Blei kan dap ha ka mynsiem ka jong phi. Ka ktien jong U Blei kan dap long rynïeng ha ka longïing ka jong phi, ha ka ïasem ka jong phi, ha ka dohnud ka jong phi. Ki samla kiba don ka ktien ka jong U Blei ki long shisha ki atiar jong ka jingshai, kiba ka jingdum kan ym lah ban beh ïa phi, ka jingdum kan ym lah ban tap ïa ka jingim ka jong phi. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, namar ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ïa ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor ki jong synshar ka pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ka jingbymman bad ka jingim mynsiem ha ki jaka bneng. Ngin kieng ïa ka jingkieng atiar ka jong ngi. Hangne u ong ba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ïa ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor ki nongsynshar pyrthei jong ka jingdum, ha ïa ka jingbymman bad kynja mynsiem. U ong ba ngin kieng ïa ka jingkieng atiar ka jong ngi, ba ngin ïaleh ym dei ïa ka doh lane ïa snam, ïa ki nongsynshar jong ka pyrthei jong ka jingdum, pyrthei jong ka jingdum ka thew. Hangne u la kren shai u ong, hangne ïa ka jingbymman bad kynja mynsiem. Ïa ka jingdum kaba kynja mynsiem kaba wan ïaleh ha kine ki sngi ki mynta. Ngi donkam ban kieng ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei, ba ngin ïaleh ïa ka jingbymman kaba kynja mynsiem kaba don ha ki sngi ki mynta. Ha ki longïing Khristan ki jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, u bymman u don ha ki dohnud jong ngi, ba ngin ïaleh ïa ka jingïaleh kaba ngi bymman kaba kynja mynsiem. Ha u bymman ïa ka jinglong mynsiem, ngi sngewthuh ka don ka jingdum ha ka jinglong mynsiem jong ki. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata. Ka shithi ka jong u Paul sha Ephesos, u thoh ha ka balang hapoh Ephesos, ba ko ki para bangeit hapoh balang Ephesos, phi donkam ban kieng ïa ka jingkieng atiar ka jong phi. Ym dei ka jingïaleh jong phi ka long ïa ka doh lane ïa ka snam, hynrei ïa ka jingbymman bad kynja mynsiem. Ka balang hapoh Ephesos ka dei ka nongbah kaba khraw ka nong, kaba don shibun ki jingsngewbha, ki don shibun kiei kiei ki jinglong ha ka jingim ka jong ka. Bad na kata u Paul u thoh ïa ka shithi ha ki para samla lane ki thoh ha ka balang hapoh Ephesos ha ki bangeit, u ong, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar jong ka jingshai ka jong U Blei, ba phi lah ban ïaleh ïa ka jingbymman bad kynja mynsiem ka jong phi. Kiba don ha ka balang hapoh Ephesos, ïa kiba don ha ka shnong Ephesos, ko ki samla jong ka balang ka jong U Blei ha Nongshken, to kan ïohi ïa ka jingim jong phi ki samla jong ka balang ka jong U Blei hapoh Nongshken Haleluya. Kin ïohi ïa ka jingim bad ïa ka jinglong ka jong phi ki samla jong ka balang ka jong U Blei hapoh Nongshken. Ba kiwei ruh kin ïohi ïa kata, ïa ka atiar kaba phi kup, kaba phi khing ban ïaleh ïa ki bor jong ka jingdum. Kumba ong kine ki hep kiba rit kiba la pule mynne ïa ka dkhot ka Mathaios, phim lah ban buh ïa ka jingshai kaba buh halor jong u lum. Phim lah ban buh hapoh jong ka shang. U Blei u ai ïa phi ïa ka jingshai kaba kata mynsiem. U Blei u ai ïa phi ïa ka bor kaba kata mynsiem. Wat buh ïa kata, ïeng ïa kata, ïai lem ha kiwei kiwei kin ïohi ïa kata ka jingshai ka jong phi. Ba kiwei kim lah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong phi. Namar kapten jong ngi u dei U Jisu, haleluya. Ha kine ki sngi ka mynta don bun ki jingbymman ba kynja mynsiem. Mynne ka sngi nga don ha kawei ka balang ban kren mynne ka mih. Ha ki saw snem mynshuwa, saw snem mynshuwa, kaba la leit ka balang ka long kaba khlaiñ haduh katta katta, ka balang ka long shisha kaba rhem haduh katta katta, naduh ki longkpa haduh ki samla kynthei kynthei, ki longkmie ki longkpa. Hynrei mynne naba nga leit ban kiew ha kata ka balang, mar shu ha kata ka balang nga sngewthuh ïa ka jingïap jong ka balang. Nga sngewthuh ïa ka jingïap jong ka balang. Ba haba khadduh uwei u longkpa jong ka balang u ong ïa nga hadien ba pyrta duwai kyrpang ïa ka balang ka jong hangne. Ki para bangeit ki don shibun ki longïing. Ka ïing lane ka la dang dap, hynrei ka long ka jinglong mynsiem ka la ïap ha ka jingim ka jong ki. Nga jaw mar ba ki peit ïa ki. Nga jaw mar ba ki peit ïa ki. Ka jinglong mynsiem kam don shuh ha ka jingim ka jong ki. U Soitan u wan ban tap dum ka jingbymman ba kynja mynsiem ha kine ki sngi kiba mynta. Ki wan ban ïaleh ha ki balang ki jong ngi. Ki wan ban ïaleh ha ki nongïalam balang ki jong ngi. Ki jingbymman ba kynja mynsiem u Soitan u ïa ban rong ha ka dohnud ka jong ki. U Soitan u wan ban rong ha ka dohnud jong ki nongïalam jong ka balang. Ngi donkam kum ka balang, ngi donkam kum ki samla ba ngin duwai jur ïa U Blei, ba ngin kieng ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei. Nga ainguh ïa ka balang hangne hapoh Nongshken. Nga ïohi ba ki samla kiba don hangne ki don ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ïai pynrhem ïa ka na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Ym dei tang ki samla, nga ainguh ki samla ki don ïa ka plan kaba khraw. Ba nga ïohi ki don ïa ka jinghikai, ym tang ba ki kut noh ha lade lashai lai shisngi. Hynrei nga ïohi ïa ka jingshim khia ka jong ki ban shim ban hikai ïa kine ki hep ki beit, kine ki hep kiba rit, ban shim bynta ha ka pule ktien ka jong U Blei bad ban rwai ruh. Kane ka long ka jinghikai ka jong phi ban kieng ïa ka jingkieng atiar jong ka jingshai ka jong U Blei naduh kine ki hep kiba rit, khnang ba lashai la shisngi ka jingshai na ki kan ym dur noh, ka jingshai na ki kan ym palang ha ka jingim ka jong ki. Nga ainguh ïa U Blei, nga ai ka burom ïa U Blei. Ba U Blei u ai ïa ka jingstad ïa phi ki nongïalam jong ka balang hangne hapoh Nongshken. U Blei u nang kyrkhu ïa phi ki rangbah balang jong ka balang hangne hapoh Nongshken. Ba phin nang ïai kyrshan ïa ki samla ha ka jinglong mynsiem. Ba phin nang ai ka bor, phin nang kyrshan ba kin nang rem ba ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei kan ym leit da lei lei rem, kan ym leit da lei rem. Wat pynleit noh ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka long kaba shyrkhei lada phi pynleit noh ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka long kaba shyrkhei haduh katta katta ba ngi donkam ban ïaleh ïa ka jingïaleh ban pynleit ïa kita ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin ïaleh pyrshah ïa ki buithap ki jong u Soitan kiba wan ban ïaleh. Ba ngin ïaleh pyrshah ïa ki khnam ba mding ki jong u Soitan ki wan ban sum ïa ka jingim ka jong phi. Ki khnam ba mding ki jong u Soitan, haba sum ki briew kiba bymman, haba sum u Soitan da ki khnam kiba mding, to kynmaw um ju sum na ei na ei, u thew beit na dohnud ban sum beit tdang da u khnam ba mding haba dei ïa ka dohnud. Ka jinglong mynsiem jong phi ka hiar noh, namar balei ba u Soitan u la sum da ki khnam ba mding. Hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka step ka mynta, duwai ïa U Blei ba phi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki buithap ki jong u Soitan, ba phi lah ban rah ban ïaleh pyrshah ban pynleit ïa ki khnam ba mding jong u Soitan ki ban sum ïa ka jingim jong phi ki ka jong phi, ba phin beh noh ïa ka jinglong jong ka jingdum baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi peit ïa ka ktien ka jong U Blei na u Isaïah ka lynnong, hato ka ïathuh ïa ngi, ka kren ïa ngi, ka batai ïa ngi, u ong ïa ngi hangne: To ïeng, to tyngshaiñ namar ka jingshai jong pha ka la wan bad ka burom U Trai ka la mih ha pha. Naba ha khmih, ka jingdum kan tap ïa ka khyndew bad ka jingdum tliw ïa ka kynjah bynriew. Hynrei U Trai un mih na pha bad ïa ka burom jong u un ïeh halor jong pha. Hangne u Isaïah u nongïathuh lypa jong U Blei u ong: To ïeng, to tyngshaiñ namar ka jingshai jong pha ka la wan. Ko ki samla jong ka balang ka jong U Blei, to ïeng, to tyngshaiñ namar ka jingshai jong pha ka la wan. Ka burom U Trai ka la mih ha pha. Naba ha khmih, ka jingdum kan tap ïa ka khyndew bad ka jingdum tliw ïa ka kynjah bynriew. Hynrei U Trai un mih na pha bad ka burom jong u un ïohi halor jong pha. Ko ki samla ba ïeit jong U Trai Jisu ha kane ka step, to ïeng, to tyngshaiñ namar ka jingshai bad ka burom U Trai ka la mih ha pha mynta. Ka burom bad ka jingshai ka jong U Trai ka la mih ha ka balang ka jong U Blei hapoh Nongshken. To ïeng bad to tyngshaiñ ba ka jingdum ka la wan ban tap ïa ka khyndew tliw tliw. Ka jingdum ka wan ban tap ïa ka kynjah bynriew tliw tliw. Hynrei to ïeng phi bad to tyngshaiñ na ka bynta ka burom ka jong U Blei ïa ka kynjah bynriew. Hynrei U Trai un mih noh na pha. Hynrei U Trai un mih na pha bad ka burom jong u un ïohi halor jong pha. Ka burom ka jong phi ki samla, ka burom ka jong U Blei kan tyngshaiñ ha phi ki samla, kynthei bad shynrang jong ka balang kaba don hangne. Ba U Blei un ai ka bor ïa phi, haba ki briew kin peit ïa phi, kin ïohi ïa ka jingtyngshaiñ ka jong U Blei, kin ïohi ïa ka bor ka jong U Blei kaban dap ha jingim jong phi ki samla. Ïa phi don ha ka jingïaseng ki samla ki bym don ïa ka jingshai ka jong U Blei. Ïa phi don ha ka jingïaseng ki samla kiba la tap dum u Soitan ha ka jingim ka jong phi ha ka step. Phi ong, Trai, ha ka step, Trai, ba ka burom ka jong me kan wan ban tyngshaiñ ha nga. Ong, Trai, ha ka step, ba ka burom jong me kan tyngshaiñ ha nga. Kane ka jingdum tliw tliw ha ka jingim jong nga ha ka step, ko Trai, kan kynrei noh, Trai, na nga. Ai ba ka burom jong me, ko Trai, kan tyngshaiñ ha ka jingim ka jong nga. Kan tyngshaiñ ha ka jingim ka jong nga. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, u Isaïah u nongïathuh lypa u ïathuh ïa kata ha ka step na ka bynta jong phi. U khot ïa phi ki samla ba ha ka step kiba don pdeng jong ka jingdum, to ïeng kloi ha ka step ba U Trai un phalang ka jingshai U Trai ha phi. To ïeng noh ban kynther noh ïa ki pop ki jong phi kumba ong ka ktien ka jong U Blei. To bret bad to kynther noh, to khie noh joit me uba ïohthiah na ka jingthiah ban kynther ïa ki pop ki jong phi. Ym dei tang kata, ka ktien ka jong U Blei na u Lukas ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 79 ka ong kumne: Ban pynshai ïa kita kiba shong ha kaba dum bad ha ka syrngiew ka jingïap, ïa kaban ïalam beit ïa ki, ïa ki kjat jong ngi sha ka lynti ka jingsuk. Ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong nyngkong kaba 9, 79, u ong ban pynshai ïa kita kiba shong ha ka jingdum bad ha ka syrngiew jong ka jingïap. Phi lah ban don ha ka jingïaseng ka mynta, phi shong hapdeng jong ka jingdum. Ym tang ha ka jingdum, hynrei phi shong ha ka syrngiew jong ka jingïap ka jong phi. Ha ka jingïaseng ka jingim jong phi ka don hapdeng jong ka jingdum, ka jingim jong phi ka don hapdeng ka syrngiew jong ka jingïap. Hynrei u ong ha ka step ka mynta, ïa ki kjat jong ngi, ïalam beit beit ïa ki kjat jong ngi sha ka lynti jong ka jingshai. Ïa kaban ïalam ïa ki kjat ki jong phi sha ka lynti jong ka jingshai bad ka jingsuk ha ka step ka mynta. Mano ban ong ha ka step, ko Trai, nga don hapdeng jong ka jingdum ha ka jingim ka jong nga. Mano ban ong ha ka step ka mynta, A Trai, nga don ha ka syrngiew jong ka jingïap. Haba jong phi. Phi don ha ka syrngiew jong ka jingïam. Kumba u David, wat la nga ïaid ïa ka them ka syrngiew ka jingïam, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Haba la ïaid ïa ka them jong ka syrngiew jong ka jingïam, ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba phi la ïaid ïa ka them jong ka syrngiew jong ka jingïam. Katno ngut na pdeng jong phi phi la ïaid ïa ka syrngiew jong ka jingïam. Nga kynmaw ïa lade ha kawei ka por kaba nga leit ban leit ha kawei ka jingïaseng ïalam hangne hapoh Mawkajam, Mawlai ka Polom. Ha kawei pastor Syrlang Thabah i pynlong ka jingïaseng ïalam. Ba i ong ïa nga ngin long jingïaseng ha ka por 6 shiteng. Te kumta nga la mih na Shillong naduh 5 baje. Namar nga Mawlai ha Mawkajam hangto tang katno shi kynta ruh ym don, la ïa shi kynta shu ïa shuki. Nga la mih na ka por 5 baje ba ngan leit ban shongkai, ba ngan rung shato shato ban shongkai. Ynda nga la mih na ïing, poi tang ha jingkieng Mawlai la block ym long shuh. Poi ha Umshyrpi haduh shiteng kynta ka block hangto. Bad na Umshyrpi poi haduh Laimer nga shu ïa phi, poi 6 baje. Ngam tip ka jingïaseng jong nga ka lap ne ym lap shuh. Poi ha Laimer block, lait Laimer sniew ka bus poi Laimer, must lait nangta 6 baje nga peit long shiteng kynta ngan mareh beit kumba her khnam ïa ka kali. Bad na Laimer 6 baje nga her ka kali, nga ïuh ïa ka kali. Mar shu poi ha Laitlyngkot, poi Laitlyngkot. Ha ka jingdum u lyoh bad u don slap uba ri. Ngam ïohi ïa ka trok kaba ïeng hangta kaba la duh noh. Khlem ai signal ruh em ruh em. Nga la ïaid ha ka por la pynher ïa ka kali ka jong nga. Bad ha kata ka por kaba la pynher ïa ka kali, kynsan nga ïohi ka trok kaba ïeng hangta, ngan leit shano. Nangta kaba kiew kane kawei ka Bolero ka wan katei ruh ka la pynher. Lada nga rung na ka side ka wan ka Bolero, nga la sharat ha ka Bolero, ngam tip shuh shano ka jingim ka jong nga. Ka la kut ka jingim ka jong nga. Ha kata ka por ngam tip shuh, ngan break ruh ngam long shuh. Ha kata ka por nga shu ong, Trai Jisu, O Mynsiem. Bad ngam tip shuh ka mynsiem jong nga ka don hangno. Nga shu sngew ba ka kali jong nga ka shu paw, ka shu ud ka kali. Bad wut kumta, kynsan nga lait nangta. Kum nangne hangtai, ha Maslait Bluit nga kyndit thret, nga bat ïa nga ïaid ka kali jong nga ka ïaid. Ba ïeng harud ju phlang khyndiat. Kane ka Bolero kaba wan ka la sangeh bad ka la peit ban jngoh shapoh khrum ïa ka kali ka jong nga. Nang mut ba katu ka Maruti ka la rung shapoh khrum, ki briew ki la ïam. Hynrei ha ka por kaba la ïeng hangta nga jaw ki ummat. Nga jaw ki ummat. U paralok jong nga uba shong lang khmat jong nga, u ruh u bym tip briew shuh. Bad u la ïeng hangta khyndiat, nga jaw ki ummat, nga khot ïa u paralok, nga kyrsiew ïa u paralok. Nga jaw ki ummat. Bad hangne nga ong pleng, nga mad ïa ka syrngiew ka jingïap kumba mad u David. Dei hangne ba u David u ong, wat la ïaid ïa ka syrngiew jong ka jingïap, ngam sheptieng ïa ka syrngiew, naba nga don ryngkat lem bad phi. Phi ïaid ïa ka syrngiew jong ka jingïap. Ka jingïap ka la ïeng sha khmat jong nga. Nga ïaid ïa ka syrngiew jong ka jingïap. Namar ba ngi long ki atiar ki jong U Trai. U Trai u don ryngkat lem bad ngi. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka ïaseng, ha kane ka step. Lada na pdeng jong phi ki samla kiba don ha ka pdeng ka jingdum ha kane ka por ka mynta, phi sngew bym lah shuh, phi don ha ka syrngiew jong ka jingïap ha kane ka step. Duwai ïa U Blei, ka la ka mut ha kane ka step. U Trai un pynshai noh ïa la jong ka khmat ha ka jingim ka jong phi. Un pynshai noh. Phi sngew ba kita ki sum ba mering jong Soitan ki la sum ïa ka jingim ka jong phi, la pyndum ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, la pyndum ïa ka longrynieng ka jong phi, la pyndum ïa ka jingim ka jong phi, ba phi sngew ba phi la don ha syrngiew jong ka jingïam. Hynrei ha kane ka step, U Trai u khot ïa phi. U Trai u khot ïa phi ha kane ka step. Ym dei khot uba pyrta, khot U Trai ïa phi ha kane ka step ba phin aiti ïa lade ha U Trai, ban pynkyntang khuid ïa lade ha U Trai, ba nga Trai, mynta nga ïeng ban kynther noh ïa ki por jong ka jingdum kiba tap ïa nga, ïa ki syrngiew jong ka jingïap kiba tap ïa ka jingim ka jong nga. Ko Trai, nga ïeng ban kynther noh mynta ïa ka jingbymman ba kynja mynsiem ka jong nga, ko Trai. Ïa ka jingbymman ba kynja mynsiem jong nga, ko Trai. Nga ïeng noh ban kynther mynta, ko Trai. Ym dei ka jingïaleh jong ngi ka long ïa ka doh bad ka snam, hynrei ïa ki nongsynshar jong ka jingbymman ba kynja mynsiem. Haba ki nongsynshar jong ka jingbymman ba kynja mynsiem, ki nongsynshar kiba synshar ha ka balang, ki nongsynshar kiba synshar ha ka imlang ka sahlang, kiba long ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ki. Nga kwah ban ha kane ka step ïa ki samla ba ïeit jong nga Blai, ki longkmie, ki long kpa ki jong phi. Kiba phi don ha ka syriew jong ka jingïap jong ka jingdum ha ka jingim ka jong phi. U Trai u khot ha ka step na ka bynta jong phi ban aiti ïa u Trai, ban pynkyntang khuid ïa lade ha u Trai ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai ha ka step. Ngi ainguh ïa me Blei ba